khyndew kaba jur ha ka surok bah NH6 ha ka thaiñ Donaskur, East Jaintia Hills District, ka la pynlong ïa kiba bun ki kali kiba kiew ba hiar ban sahkut ha katei ka surok ha ka jingdheng kali kaba jur bha. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba na ka daw ka jingther jur jong u slap ka la wanrah ïa ka jingtwa khyndew ha Donaskur bad ha kiba bun ki jaka ha Narpuh. Na ka daw ka jingtwa jur jong ka khyndew ka la pynlong ïa ki pulit jong ka East Jaintia Hills District ban khang ïa ki kali ban ïaid lyngba kane ka surok katba ym pat dep ban pynkhuid ïa ka khyndew ïa ki maw kiba hap ha surok National Highway. ये देखो ना, क्या हालत है।